Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakabenta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ada vut apa marno rapo kan ru banta ki report hangi tika chances kadang long high ha ban yo meng itu ke pisah baro. Ka jingra pakan one immediately ni kum nona. Lara de ki show report anonymously, lara ki ko apan tip kerteng dai. Katu ka action da kalian jungi ni latang man pentik down ni ka content. Menta ya katu ko email address kidon kini ki website ba fila ban shupenda bi katu ka email address nang ta fi page pade ba ka dai nam de shisha ba shna ka company. Tinggi suatu bagi board kini ki anmo banyadai ki pada ki cumi ka bayar ba kini kabenta dia ka bayar ba ki jing punishment mo ki punishments ki yo punishment ayu but hatu ka pair na ka crime sa ka crime pan ki don ki ba hapo licenem don ki ba shisnem arsnem kumta Ki success stories tu ki labun ma long bangila penyerap ki victims kan ki bawan mish kaman long ki ba board ki bawan report sa pila ban ong ba pila ban solve ya kata most of the reported complaints they nilai kajuk mobile kajuk digital, kajuk AI, kajuk ru babod ki jing sniu. Iway 0.1 million ngot ki Briew ha ka perthai ki ngat, ha ki cybercrimes of hair, ha ka shisni. Kabamod khat prangot man la ka second. Ha babon ki jing sniu ni deiru banteb ikilat jingada. Kini kilat jingada ki ai ka jingada ki khun ki ti jongi, jingada ya ka yeng ka sem ka jongi, but jingada ya ka longren yang ka jongi shimet. Paya kini kerja keran jongi berkipulit jong ketenat cybercrime. Bantib ikilat kelinti banyada berkumno bankiar naki cybercrimes. Ngadi sub inspector Sylvester Khan napo cybercrime police station Shillong. Ngadi yalam lang Jylla sub inspector ngadon lang bat ka cybercrime police station Meghalaya Shillong. Di polisi buat mo pi berori plat por khanang mungkin yola banyak keran halokan ni kebenta. Di ni kong ni syabe kam Muslim hero e por ko bantili ni kong Syapang kini ki cybercrime ki belong very common hakini ka generation ka pementa. Ki cybercrime pejma la dengi pecha haboro ko gari India kidon kini ki phishing nang tangi don kini ki harassment via online nang tangi don lang kini ki frauds ki baja ling ba ki ATM cards ne ling ba ki online social media platforms kidon lang ki cyberbullying nang tangi don lang kini ki job scams ne ki investment scams. Hang ni apa ka Jylla Meghalaya jagi bengilalap tu hamta kawai kade ka phishing ba kumno ba kini ki runar lengba ki online social media platforms bengiong kita ki Facebook, Instagram, neka Twitter kumno ba ki yo ban penbiet jagi pajba. Tada ka ba ki penbiet kumta ki pajba ki kloy no ban ai ki personal information jongki. Ke bengiong ba ka jingtep ba ki deban dantang ki pajba ashiman. Nang tu ngilap pada kelasang jur bahkan ka sextortion crime bengiong. Hangta kalong kumno ba kirunar hakapor bagi dangia chat bat fee ki penbiet ni ki penshoy fee hakata ka jing penshoy ki yoban record ka video lengba kata ka video pada ki sedang ban blackmail. Ngilap ro ba kalajur bahkan ka identity theft bengiong. Kumno ba ki penunkam bakla ya ka kerteng jong fi ne ka dor jong fi khanang ban yo penbiet pat yiki wei ki pat ba ban yo ban shna pisana ki Tikumbai ba alam ro ila batay tan chipanga sextortion te sextortion hang turu long dekila blackmail ki la di ki shinrang ki pan ka pisae and bunsin sa mainland India le dari ki victims le ki bun ki di kan thairo dari ki kan thai bre ki pan in favor of in sexual favor in return ta ki long taro te ki blog ki bro ki long ki bahusiar kan Te bangi i mo hakini ki social media long kum ki WhatsApp itu kita end to end encrypted mo kata mo kalong safe ka jinga kan jongi hadu kan no kan kalong ka dei ka basisha mo kini ki platforms ki bangi ong ki WhatsApp nega Telegram kini mot kim don jingtep shosh pangata ka message kani kalakot baitang hapring bangi ong ki sender but ki receiver ki bapha but ki bapriang ka message te kani kalong safe ba ki social media service providers kini ro kimla shobani ita ki messages
Tiha ka bayar pa baki ki impersonification mo baki Briew ki pretend let's say kum ki weipan flam batai khandia halo kan ki bentapan Kani ki impersonation kadai ba ki Briew ki tu ik identity jong ki waypad. Let's say da ka jing mut basnio. tingla urban sutu ba kini ki dur ki jongi hisian bingla bu akini ki social media platform kila long public ki Briew ki la ban shim hono no por ne ki dan ne ki bangila ban yadai ki dur ki dar ki jongi ba let's say da ki dan ki bashim la da ngim tip mangiru ki dan ki ba pengor halo kata Kata ka din na user kidon ki settings ang tu bagi laban lock profile jo ki what lad accept friend requests wala de flag accept following request still then fidang la ban set ka limitation ki dur na ki stories na ki videos kiwi pada ki balong kerpang ki lan ki balong sensitive ki mende bani ipet ba kan then benta pat sa ngin page ki deep fake crime mo ki ba menta ki jur ba perthai AI menta Shamangin poi taka deep fake na mga flabatay pangka AI. Teka AI bangiong kataka artificial intelligence. Mon ka jing nang jing start hakata ka rukom ba kilalaban ka machine kalalaban pinmi la ka jong ki programs. Ngindap kren menta pangka deep fake crime bangiong. Ka AI kumno ka le ba ka pinan kam ya ka durjong fi nang ta ya ka surjong fi ne ya ka kamet ka phajong fi nakatu pade ka snapa da ka wi pade ka dur ne ka video ne ka sur te nakaling ba jo kani ka AI bangi laban yu imenta ne shubo kisngi mandangwan do kan sajur ba ka crime namara ka deep fake line ostang ba filanang man pajbnya ban paj itho ba fin sai ibe ka to ka jing bakla tingla am perkhat ba ni ka social media platform kam dalong save thana do kata mo menu rula ban misuse ya ka de ha ka ba ada kidan pa ki badan kam bakla yi ki dur ki videos ki chongi kumno kita ki try dur lani ki try video ki laban report lani ki laban le halo ka di ka bentapan te lada dei ba kadi pangga copyright itu victim lani itu basyam lanot ila ban directly ban report apo tu ka platform kidon ki option tu ban report that this is a report copyrighted you can te lada dei pada basyatu ka video hang tu filaban laban ong ba report impersonated account te dadan you pam talong kila ban remove ki dur ki videos ni kumna kila report hawat te kidon apo social media platform rugidan apo ki messengers rugidan WhatsApp ruflaban report nang ta apo ki Facebook rugidan ki option napo settings hang tu kidon ki balaban report lani kilaban ong ki parlok jeng kiro ki contacts jeng kiro ba ila sya tu ka video la sya impersonate te please report on behalf jeng itu kan te nakabanta jeng itu pang report ki friends ki contacts and sakawairu ila dari baki mlah pada benle andala di kita gi baru kilaan wan mi syangir kan hang ni dengin penyerap mangir kan apa cybercrime long hapo kat nu pa pila ban remove let's say kelas aprang ba ta ka video ma hadu long how fast pat kan ka action na ka liang ka joki bade kasyong nomor ka kadang ka categories ta jong ka categories jong ka priority joki kini ki platform gi pe priorities tiki pet ka tu ka haba category yu lada kadi kala ban long ka ba long serious ba te kilaban take down on tu kan long kipet jaga gravity jong ke case kan let's say kan kilaban tip kipet ba jing ba pe kini program mo la da ki report long hang tu laban well like kin wan changi lada mla ki wan changi in penyerap kan wan lang ki guardian jong ki ka office jing gana pa police headquarter ketika cybercrime shoban ru hagi di filaban batai ki ba tu ong ko alit mi cybercrime te hang tu kit selam gan cybercrime Dia kabay day basta kawi bentama bon kini ki ni menta bon haki bangop lang ba kini ki investment scheme mo kiti hakalo kata ka benta pa flaban batay kambanya ase fi halor kini ki investment scheme say bangilam bon kum kini ki scams ki ja namar ba ki Briew ba ki pelat ki pelut por ba ki online social media platforms ki yo kan ter ki advertisements Henry kim ju kwa shu pade ban verify gato Kamni kata ba fi fintech to ka pisa haki private accounts bank accounts bangi ong hangi hakini ki schemes pare bangi ong ki frauds kini ki runar ki le amno ki ID ki bank account number ki belong private te ki Briew kim numpoi perkhacho ki nong mai batong an tap ka pisan to kan sawan ka jingyo nang to ro kai masha Thok ba
Ti haba ki langat pada kum kini ki fraud ikum tu. Cuba ki lawan report mah. Hatu dang lak ne men penyok biang dia ketuka pisah ka bagi la satu. Daki kloy men report dang i dan kata ka ngiong ka golden armor kata ndru kanta ada wood apo mardo apo ka ndru kanta ki report dang i tika chances kadang long high ha men yo men ketuka pisah baro ndrai kat kum ka RBI guidelines pada ka dan kata ka ba sok nyu puar kanta te hang ta pada mo apo nyu kata nyu puar kanta la ki lawan report kila men yo men ka pisah bala hole ndrai tamam tip pada kanu persen kan nak total bakila loss kanu pada lawan recover menang ong kata ndrai la dadi ban ha tu apo ndru kanta te chances ada men yo very high you can Ke kata pak sweetheart scam. But fi ong babun ki bangop roh kan ni. But ki lek rai no ban syakmat. Akan dia kerja jing Thok de sweetheart scam kini ki runar ni kong ki target lupa kini ki victim ki ba long kenja ki kini kimde marwai ba kini ki runar ba train ni kam kini ki syndicate no kini ki dan ka group uwe ban pet bitai ka tu uwe ban pet ya kani ki dan lagi jogi benta jogi kan uangan pa ki gifts kan ki baram dor ba ki ba kunta merengkat ba ki gifts apo long kedan ki tiar baram dor plus kadang pisar deki pound deki dollar deki $1,000 deki dan pada ki group juga pada kita belada plan apa kinong ba kene ka pisah kala po ya India kala syabat apo kini ki yuma customs deki customs pada kinong ba ni ngilap plate cepo ngilap bagi dan kita ramdor kidan pisah te ina ben siu tax mta kato te daki last siu ta tax kisdang pan yang sa dakuk nama takawai ka dawar bahasa kumta ter on the pretext of one thing or the other te kumta itu ki victim pada ki lasiu tama an bakila ya it tama tadu lasanya ai te ki siu ben te lasiu pada te ki pan yang delapan te ki bakila ai khendia te ki lain siu sini khendia tama te ki siu yang te kadang siu kumta kanang pan ha do bikin la realize kan la realize pada ki lalut kumba daki phau lak kan dan bola poi kror te bunsen kerja kum tahi kini ka romance scam kan Kilong kiba very common ro kini ka Jylla ka jongi but kiting kibri wan syakmat kabay day bagata long kuan pensilur kanya ki balangat ro kan ma mday ba fin snow salya man ngi don hang ni train nam taki pat ba menyarap mi kan bangila te lesi ngilan penyo beng ta bisa ju fi rumah na fila non syakmat te kadang kloy le ben report singi kata kadang khamba Di mata punya phasha bagi day kenika lottery fraud lottery fraud kadai ka judging Thok Kaba gini ki runar ki call lagi Briew nani ki pha de email ni pha de WhatsApp ki pentip ki ba ki la job de ka lottery ka ba ki Briew ki klamsin banta kaba ki basham lan mabli ki klamsin banta ki umba filayo ka fortune filayo kumta ki baramdor ba kan kita ki price ma long kumta te men claim pada itu men kam me itu ke price ki haben save show ke processing fee ki haben save show ka delivery charge dengan entah ter on the pretext of one thing or the other kina ban save itu kinong makan ni ka down nama ta kanang save ber kinang pan met hadu bon la realize kan bola asha scam te kawai kare kata ba lottery fraud means I mean the lottery is kanum dani kata kai ki ba finap save lupa finap yo show katiar lada day dan mangat kung katali ong eki kanung ayo lani kay ngayo lada ki ong ngayo ki fio fortune ong na air fortune nga ana de Scorpio ko batam bo no efi lani dadi ka pisa ki ong fio spolak ong kata by delivery charge on to kan ki processing fee on to kita ki yu ana nga tang rolak meh nyolak rolak yang kan batam sebo kita kabiang kata ka idea ka jong pila sema te ta bentapat nginya phasa ko by ka perthai online mentamo ki bun ki bawat kam bat jam te duna ka kam ka jam ro teng mo te ki don ro kini ki balong genuine ki online job mo te ki don pa kini ki online job scam ka ba hakni ka jok bam ta ki long common bha kini ro te ko afin batai khandia halo ni ki online job scam but kum nung in identify ki no ki balong genuine but ki no ki ba Thok Tegi scams hakini ki scams ba ai kam ki ba pher haki airlines ne shibu haki railways ne shibu kini ki multinational companies ki ba pher kidan ki lat pade kene ka website ka bala pau bha kata bingi ongka LinkedIn hang tang ile kum no ngishna ka profile jangi kani ka website pade kawanra iki babon bha ki companies nang to pat filaban jet ken hey ba filaban apply
Te kumno ba fin verify shubo menta fi yo ik advertisement jongka Microsoft. Filet haka website ka basisha jongka Microsoft. Nang tu fi pentikna baka don ne kam don sha ta ka post ka ba like. Then the done particular way begin laban ko tu ba kini ki genuine online bagi ai offering kini ki fe ki dan am ko Shubo menta ko fi yo ko ga email. Le kumo kana ai nok sa mene na ka Microsoft. Menta ya ka to email address ki don kini ki website ba filaban shu pendap ka to ka email address nang ta fi page pada ba ka dai nam dai shisha ba shna ka ta company. Te ki don kini bangi ong kini ki open source tools. Hang ta filaban pendap ka kerteng jong ka email ID ne jong ka website tang man shu page. Ba ka dai shisha ne mo to ka company ba shna gini. katalong na po net hi kay open source tools. Open source tools mangyong ki pair ki don kini ki whois.com ne whoisip.com hang tu filaban pendap ya ka email ID ne fi pendap ya ka website address nang tu pada fi setep kan ba mono basna Tikidon hi kilat kin tila sema bangin ya dai Lara lagi. kim laru ki pedba ki lawan wan mi shingi in penyerap mi pada pen verify kan. Lara ki su artatian tekan bahas kan jinda bahahi bag kinai le kerki lani pen apply itu ki kam one position angi in pen pet mengi. Lara kim lang menne in daladir kan in penyerap mengi. Nong ki hab berwan mi bisho office ni kala ban le si da kabaya phone Kila ban phone ini udah nu number office ni udah ngan chupen flash mentah 94025 19391. Nong ki ban phone chapi ban pa Oh, verify la mo. larang idon ka man kod iki in person ru ka ba larang ila solve through phone ru in session penyarap atar kam ru Tong la ekran haba shbul ki benta mo kabaya dip kan ka cybercrime ki ba KYC ki online job benta pang in pash ka an mo di flam batai kini ki an per kumnu kini ki pat ba jong ki kla pan kam kini ki an ban ya dai la de na kini ki jing shapan ngom ka ani the balong kerpang nam ta kane ka bede bat kane ka core computer dan ka IT bang yo internet information technology kadika information technology act te hangne Krisdang ngomta he ter na dugu 100 shaneng ma 60 section 66 te na tu kawan 66A the class grab te kawan ka 66B pada gade ka receiving stolen property te ka section 66C pada gade ba shatu yaki identity ki ba kerpang jong Briew digital identity te kawan ka 66D pada dakila ada tu itu ka identity jong Briew ki Thok pada yaki way pada ki target jong ki gile menlek kemadai tu Briew te ki pan pisane ki pen lerannya ki pen klamerannya ki that kata ka haba po 66D kan te kawan kata 66E pada kali kata ba ringdur klaim ka jingbet dia te kawan ka section 67 pada kali ba pen saprang done circulate ki dur jakhlia ni ki dur klaim akor klaim ka jingbet lese kade lab ni jo ki rangba ale ni jo ki khnaro te haba po ka 67A 67B te kita hai ki angi ba kerpang nam ta ki yu pad ba Dia kabaya de ba kijing pinishtam mo ki punishments ki yo jing pinishtam ayu bar hatu ka pher na kabaya crime sa kabaya crime pan kijing penstam kong ha kalor kini ki sections bala batai ba khan kilong bai bar hapo ka newsnam kijing sha set patak kidon ki ba hapo licenam don ki ba shisnam arsnam kumta ki peri ne ki we ki kenja crime namar hangi ngi ong bai ba kala involve ka core computer bat ka internet Dia baya de pa bakini ki pat ba ki ba ngat akan di ka apot mo kumnu pat kin wat let's say ka la jingrap kumnu kin report la ni kin kenir ki kiti ki jong ki khanang bakin dan ki bayar ki mardor he ki Briew ki basham la not ki ban call no mardor he hapo number 1930 uni du cyber helpline kan te hakani ka kadon kata ka NCCRP portal belawan lam da ka sarkar pedeng hapo jo kata kadon kidon kini ki NCCRP ma kata National Cyber Crime Reporting Portal te hangta filaban report phang ka crime phang ka pisa basha thok lani ka crime bhaba yede bat ki kanthai lani ki khlung te kumta ter kidon ki category jo ki crime ro ki hacking ki baro te hakta ki laban lej hapo ka cybercrime.gov.in
Te hang ta kin sawan kita ki you baro lan pendap ka you kan sawan pada kata complain cengi kan. Te kin ko aban report anonymously ro kadang hapo je kata ka NCCRP kadang kata ka CPRGR mah kata ka child pornography rape gang rape te ki klung kena ne baro ki kentai ne ki bam ko aban report anonymously ki lan pendap hang ta. Tium dia number ba PI ro di available 24/7 ne komno na. Hot 24/7. Ka jingrap kan one immediately ne komno na. Ka jingrap kata long hakanu korkom ki ko aban report nomor ba lada de ki show report anonymously lada ki ko aban tip kerteng dai katu ka action na kalian jungi ngila tang man take down ni ka content lada suppose katu ka content kala viral na kumno no ngila tang man take down nomor bale ngimla aban file case ngimla ban nomor ba don nong report tai katu kalau anonymous dai de kiwi pre ki judge crime pada te lada don ka details ki complain ngila kan shame action na tu lada ki ladon ki victims ki bala asha pen sapran ki dor online ni la sha morph ki dor ki la sha bu ka clear ki la sha bu ka met ki we balang khoj ji la an ki la sha pen viral te kawai na kalian ki pat ba ki la ban le hin la diro mardor kata gade ba kin hablet japo kane ka website stop NCII stop non consensual intimate image hang ni kilaan pendap ye ke details ki ai and kila ban ai ka upload ek to video na ka screenshot te ka ek ni ka stop NCII kan le kan wa ek to internet ek to ka ju ek dur ka ju ek video anda ka lap pada kan take down kan ye to lanyo ka WhatsApp pada fina ban report hidala de lan if you want changi tersangkat bala aku mai ong menai ba alam roba ka WhatsApp tegari end to end encryption kam ndre wala katap deng hapo ka kadon ka portal mangila ban report te lada ngin persang lada gede bakal la ni lahi men take down ni keturu te lada de pergi kena ke ba hapo ka khat plus nam kadon ka wai pada baki ba ki la ban le lade kedeka take it down NCMEC the National Children for Exploited and Missing Children kata kadika take it down and CMEC te hang tai flaban report nam taki kena red ki ba khat pras nam shapo te hakabaya dai pada kam kani ka fraud ka bagi ba ki laban report ni dala dia kadon kata ba lawan nam kani ka Department of Telecommunication idon hang ta garan ka chakshu chutai bit chakshu CHAKSHU hapo ka Google tekan sami e to portal ta hang tur ki ba ki laban report hi te kumta te kidon mo kita kiwi ki case bangilap ba ki Briew ki sharp hood met sendet ba ki ong ba ngi dei na po CBI ngi dei na po Delhi police ngi dei na po Bombay police ka number ba fi penon kam fi haga kateng jo fi la pendon kam bakla sini si po Mumbai nes ni si po Delhi bat kila fraud te mentangin haban digitally arrest fi Fina ban shong confine fi hewi kamera film day ban Thok Briew film day ban fi ban you te hang tu te fina ban siu pisai la da fi kwa ban lat ngani ge te bun ki Briew belangkat ka chang ka case ini digital arrest ki yong te takada ban tip ya kanutli mobile number fi bala pandan kam sha fi pen tikna shwa te ban check e kata ro fila ban type Google TAFCOP TAFCOP te hang ta da fi la enter mobile number je fi karwan OTP dalawan OTP bre fi enter fin salap kan utli ka numbers la register da karteng jong fi kan te kata ban tip kan ba utu pulit bo phone kadai na kam dei shisha na ushu kam na kadai shisha na ba karteng jo fi la penan kam bakla te mde unchu siu mardor kan ya kai ba ki da wajik tip baswa let's nearest police station mde ban tieng da dia thu gi bahinga sam gumbai ong bayala mana de ban ya thu ba la fi tieng man let's gi pulit thu ya thu inu ba fi sojan ban check ki incoming call ki bawan international incoming call kan te katur fila ban check ba di genuine na kam di genuine kan bun sing judi ban chu pick up lumar te kam tam ki international calls nomor ki bun sing di fraud si te hang taru la ban check da katur ka portal hi juga Department of Telecommunication tikini digital arrest pagam piang kasit dan sekum kata kani ka konsep mentam kong ke digital arrest bekilapan dan kam ki runar ki reusnio namar again menta ngindawan pai biang syaka human psychology omboro bosotonat ban yo phone call ni ki pulet lain ostang bade ki porlok ne ki bahieng basem ne ki bangila itho kerpang ki reusnio pat ki shim kabu da boong bangi ngide na kata ka police station jong kata ka Jylla ne ngide na po CBI bat ki prepare ki agency
แต่หากจริงเชฟเตียงกิปัจบ้ากิมนั่งชบนประคันกิสโง่บ้าหอยเลสิงหลักคุมเล่บักลายพอเสียปัดกระตากดิจิทัลอาร์เรสก็ได้ตั้งกลาดจงกิริวสเนียวบันก็ไม่พิษานาฟีกันกินองยีฟีบัตตอลาร์ฟิเสียวัดกับพิษางิมนุมดันคำชบันอาร์เรสฟีงินไอจำเป็นหน่อยฟีเห็นเรย์หากประเทศบัชิชากับบ่มลาลงตาเห็นกินนุมดันกิปเลกุมตาบนองยีฟีโซบาวันหากวอทแอปวิดีโอคอลนางตากินยาเรียมดิกียูนิฟอร์มกินองบ้าฟิลาชาอาร์เรสแต่กันนี้เด็กดิจิทัลอาร์เรสกินกองก็ได้ตั้งกลาดกลินตีจงกีรุนาร์กิริวสเนียวมันชิมเนี่ยกลาดกับกบูบันชนะพิษานฟี Dia kabai dia babeni ki success stories pla ba share kena ki success stories kenam kan I'm seen asi ki pat baru ki bangat kan dikapot ki man syakmat man pen iba ladang iban ban complain kadon ro ka solution mo ha kabai dia kami ki success stories tu ki labun ma long bangila penirap ki victims kan ki bawan mi syakmat te ngila alan pun bejro lada ki de ki basha hack ki Instagram basha hack kita ki beria kan ngilong basha hack ki Facebook dan ki ko aban take down no gitu ki account te bun ki bala sha Thok pisaro bun ki blala ban pen recover te lo ki babun ki bawan report sa pila ban ong ba pila ban solve ya kata most of the reported complaints te ngila Ada kan 4 slam blood ka jingwan ujar. Teka way kong issue kwa bani thuang ni gi pajbaro ba kaladan tengwe ka success story jongi. Ba kumni ba kalaja ka ni ka sweetheart scam ba kumno ka kantay Briew ka shapen ngom. Kalapoi zero ita ki fine lapoi shiki hakador bang nim kwa bani thuang ni hakamat ki haka media komniam. Kana last tang investigation Nala poi shisha shakta jaka kade shabar jonga Jylla Meghalaya shabar jonga North East ro nala poi parangta ngi labba ki don de ki team jongki komui thu mane ba khan ki bon tli ba ki laptops namaram de ba ki persang ban pengop tangi we account ki persang kat bon tli ki accounts takat bangop hangta kain limba ka social media ki bon tli ki sim cards ka pisar ka don Harin pan ngi sotho ba kei bangi kwa banong wat so bha wadum ngai kei ba fi ha ka social media menta fla bani ka dor jong Briew ne jong ka Briew ba internet ka bi shong khia ka background jong ri pharing so bha wadum ngam pentikna shwa Ate menta pat shabin pikut atar ini program ko jogi resi aku askintin akan tina kalian ko jong pio pin kentu ki pat ba ke jogi balada kingat akum kini ki jad jing sha Thok resi kin wan shakmat bar kumnu kinum le ran kinum salia nama bakadan ka an ke bani rab iki ka jing kentu hi jong ai ki pat ba tengan chu ngasai sotanat ban ai kini ka yumo kini ka comparison hapring ka personal hygiene but ka cyber hygiene te kumbang ong men ne de filada bam ja visat kikti te kumta kan de filada penan kami ke social media platform ne ke messengers Facebook Messenger ne WhatsApp fi log out nan dekat device kan te hadin tu pada kumbangi brush arsin cisngi te kumtar ngi ben yele ben scan ni ki device at least arsin cisngi nam de kumta te bun sen ngi don kam na mengin thia ngi don kam rest te kumta ki device hateng ngi ben switch off iki at least naman for san minute de belingong kan ni namar kan enhance ka performance ka hindi tang kan enhance ka performance ka device andre kan yara bro lada don unu virus ne we basa hapo karam jo ka device unclear no te de la restart ka phone means clear no to virus kan te ngayo iba nasa ji gidan gidukan ru ki basa hindi ki khang ta ki shutters hindi ki khang ki talas ki iro te kum ta ki brigim di bu ta kawai ka password na lo jo ta ka password ki ben bu ka ki ben set ka two factors authentication namar ba la dadam na persang laki don ka password ro ndre dari two factors pada un paiso OTP pada hai tu i victim kan la ni tu i try jo tu account klem pat share tu OTP utu mano kan ba don jing mut ni we nom lai ban access ka account jong ki te badru kumang mengi sum manasi te kum tangi clear ki browsing history ni clear lo ki cookies let's see laban ki virus ru apa ki browser se kan ka clear lo kan baro ai kito te kata hi jikan tu na kaliang kong benda bangla batai spang gini ki scams ba kumno bagi pajba ki poi ai ki personal details jong ki ne kumishikan benda ro halor ka deep fake crime ka wei ka jingwe ki pajba bas khobha nai ai lot ka information jo fi haki online social media platforms
Menta fisosi ne fisokumen filapen pau ha social media. Kabam ka fimur ban bam lani ka bang ne ka thang ne ka jo ya ka tur fipen pau ha social media. Da kumniam kong long film buram show ka privacy la jang. Kabaar pada sobha ya da bhai ki device la jang. Menta shabu ka por fimur ban litsum ne fikir ke palat fi ki device klem da shutdown ki ne klem da bu ka password ka to ka laban lam sha ka jingma yaki ATM cards yang fi smobha what you share you to CVV number ne ka to ka 16 digit jong ka card ne ka expiry month and year smobha na share gitu book hub be holiday babon ki Briew ki shile amno yaki password jang ki ne shubotang ki ATM pins ro ki Thok ko ga diary namarba lese ki smo ko makin kletna nadak to ka diary ba ki to ki cards ki lapno ki reusni ne ki ronar ki shiya ban shem ka bugan ka jinger pat kang nalian jangi ba yaki pajba khamtam ba ladafi ngat hakono ka apot ka bayade ba ka cybercrime smo bha pente bodwat Fila bandan ka jing tiang ne ka jing le rang fim kwa ban wan ban pente bigi pulet kumula de ong mani ba khan kidon ki helpline numbers kadon ka toll free number 1930 ngila de ong ro mobile number wat la ka tar le fim sko shngan so ba pente bigi marjan but no ba fi sko jan ba fi sko e yitho iki krama kita pat kilaban I mean same kai man wan ujor no would shiki pulet Kalong confidential kan ya. kalong confidential ka Bishi bun fiber outlet Ya, fiber ko bishi bun. la yo apli ko mi fili bu ha ka bayade kan ke cyber crime le sti ki ba pe kan program kan yo jing toy bar kin long kham husiar ha ka bayade kan ke chuk ko mata le bishi bun Lisbon ka From the hills of the east, a new voice rises. Hello, Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.